Hakapor kemba sauduna kena paisngi arpoi trek naila rajapsan kelapoi jeng pentep peladan wei Briew belas bak Kynthei no yap daladien Najrong ke parking lot jong ke Shillong Municipal Board ke badan Īewmawlong kani ke parking lot kade ke bujuyang ki sumo ki balai cetain sora bat ki wei pak ki caka Balaong bautai Briew kiu syadu Najrong kade ke caka yang kali bat Kynthei pat syepo hak cenghap jeng syepo surak lalai dairu ikawai ke Kynthei ke belangat hak jeng Mynsaw yau ni Briew 4 la setiap bentep lau di la penket civil hospital Shillong kubjuru ya kate Kynthei Habatin pej bahagi ki shop ke shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ke shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya